ngin ye pet ye ka shithi ke ba ar Timothy nong ke ba nong kong khot ke ba shpo tangan pulih Henry ya kabala penpau kumta daga jing mi pau unong pen im jongi u Jesus Khrist ubala penduk no ye kejing yap bat ubala penpau ye kejing im bat ye kejing bompuut daga gospel u Jisu u penduk no ye kejing yap enong biang u Jisu ula penduk no ye kejing yap bat ula penpau ye kejing im bat ye kejing bompuut daga gospel mod kumne u Jisu penpau ye kejing im bat ye kejing bompuut ha kejing mi pat jong u ha kejing kili penukong de kene meno Jisu penduk ya kejing yap kene tin penduk no tin penduk la roban translate ka kum penjot namar gede ke tin Greek hang ne gede katargeo ke jimut jong kene ke tin gede ban penjot ban penpra ban pendam ban kata gede ke jimut jong katargeo so Jisu wan bot ula penjot ye ke jiap na menu penjot ke jiap u penjot ke jiap ha ke jimi pat jong u menu job ye ke jiap u Jisu job ye ke jiap ha ke jimi pat jong u ndah bolo mi pat na ke yap de kita khlimat u job ye ke jiap de kita khlimat ke bo penduk ye ka jiap u katargeo ye ke jiap kita de ke khlimat ke bo penit u bo penduk ya ka jiap na ke jingkili ba ar de ne meno walam ye ke jing im meno na ngin pulih biang sengap ha ngan pulih ubala penduk no ye ke jing yap bat ubala penpau ye ke jing im bat ke jing bompuut daga gospel meno penpau ke jing im bat ke jing bompuut meno ha ke jing mi pat jong u penpau ye ke ai ye ke jing im kemut kumne shabar na ke jing mi pat jong Khrist om don jing im lamda u Khrist u mi pat na ke bayap om don jing im wat ye uro ke jing im ga sedang kene ka khtin ka jingmut jong ne khtin jing im hane ka tho ye ka jing im ka bom jukot ka jing im ka bom kut show so ka jing im ka bom kut show ka sedang hadin jong ka jimi pat u Khrist ka sedang daga jimi pat u Khrist Jisu kemut omdon jing im bom jukot shabar na ka jing mi pat u Khrist lamda yo Khrist la penmi pat na ke bayap don jing im ha ka jing yap jong u yap aga nigt khot u pol ong u Khrist ula walam ye ke jing im bat ye ke jing bompuut ke jing bompuut hang ni ke la ruban sungtho eka kum ke jing bom yap ap tharzia gade ke tin Greek gade ke jing bompuut kum ne shabar na ke jing mi pat u Khrist mdan jing bompuut kemut lamda u Khrist umi pat na ke bayap unjin dala puut sampul ka jing bompuut ka don namar ba u Khrist umi pat so no bom nget ha ka jing mi pat u Khrist unam yo i ye ka jing im unam mat ye ka jing im bat un let she ka jing puut bom jukot uno bom nget how Khrist ubala mi pat na ke bayap unam yo i ye ka jing im han let she ka jing puut
Syaga jingyap bom jukut. Now, kubor ni por gede balei u Khrist u hab ban yap. Mana gani islam arajar arpo ngi pule ngi study ya ka subject kabaga testament berim ka u Khrist umdai ban yap. Kata kada ga jing ong jong testament berim u Khrist umdai ban yap. Udah ban yai sa se junam. Heret na bau Yesu wan ndah bagi apostol ki yalap ki ong kumne. Kada yu Khrist ban yap shwa hadin kita am mihpat. Mantangan ngin yepek hagan ke snem. Balei ka don kam yu Khrist ban yap shwa. Balei ka don kam yu buun mihpat. Ka daw ka dai namar. Balam da u yap baru mihpat. Om ya ka ji yap om la ban penjot. Lam da u yap baru mihpat. Om don jing bom yap show. Lam da u Khrist u mihpat nage be yap don jing bom puud. Lam da u Khrist u mihpat nage be yap don jing simple. So gadau kabah kemadu kabah kratam balai u Khrist u yap kedai baun ai hangi ya ka jing ka bom yap show. Baun ai hangi ya ka jing bom yap show. Kemudian lemda u Khrist u mihpat na gabayap un jot no sya bom jukut. Lemda u Khrist u mihpat un jindala jot no haga jingyap sya bom jukut. Ke kubor bekemen gede ngene u Khrist u mihpat na gabayap bat ka jing ka sedang haga jing mihpat jong u klem let sya ka jing jot u klem let sya ka jing puut bom jukut. Ka jing puut bat ka jing bom puut bat ka jing ka sedang de ka jing mihpat u Khrist na gabayap. Now dalapi ken mau ya ga dekot Bible ka bau Yohanes wang kumne na bau beli kata-kata ke perthai kat bau IT yu khom la kamarwe bau eu bengiru un om jot shu hare un yo ya ga jing bom jukut u eu banget hu un long gumno un om jot shu kemudian ni u bom nget un long gumno u bom nget un long gumno u banget un om jot u bom nget pat un jot kumno kalany ke bahrum ke batai ka ong hanrei un yo ye ka jing bom jukut ka bemut u bom ngai un leit sya ka jing jot bom jukut ka jing jot bom jukut ka jing yap bom jukut ka ba percaya ka jing yap bom jukut ka dai ka jing bom jukut. So don jing bom kut jing bom jukut kemut jing bom kut show kata ka dai ka jimut jengga eternal life kada ke jing ka bom kut show. So na bau blue kata ta ke berthai kat bau IT kul khabar marwai bau bangi un om jot show hre un yo ye ke jing ka bom kut show. Kemudian u bom ngai how Khrist don ye ke jing bom kut show hre un lech ke jing jot bom kut show. Simple. U bom sngothu ya kene ke jing trem jong ke jing jot bom jukut u nom sngothu da lele ya ke jing ya ka bor jong ke jing mihpat nagi bayap nganong biang kumni daga ma tips kem daga ma sngothu shay uno bom sngot trem ya ke jing jot bom jukut un om sngothu da lele ya ka bor jong ke jing mihpat nagi bayap kala le se bande kene ka daw balai ngim kham yo sngo ika khubor jong ke jing mihpat bro shisnem ngi yok sngo ka shisnem Easter Sunday but Good Friday ye ke jinyap ke jing mihpat Khrist ngi yok sngo tang shisnem let's say ke ne ga daw bangim sngo tho ke jing trem jong ke jing jot bom jukut na ga ta ga daw ngim kham da yok sngo ika khubor jong ke jinyap ba ke jing mihpat Khrist but ngim kham da yok sngo ika khubor jong ke jing mihpat. Ngam chukili, ijingkili.
Kene gede gejing kili ke bolong. Okey. Syubuk mentah. Syubuk. Superkat gini. Pin yap. Syabom jukut. Klem mi pat show. Klem im show. Pisngo trem na em ya kata. Lada pim pat sngo trem ya kata. Pim pat la ban sngo thu ya ka bor jong ka jing mihpat. Bat pim sngo koridor ya ka jing em bom jukut. Ubri ba sngo thu ya ka dor jong ka jing bom jukut de ubri ba sngo thu ya ka jing trem jong ka jing jot bom jukut. So ko khubor ngai por gede. Balei Khrist udon kam man yap namar lemda miabat mihpat undon jing em. Kadon ka jingput syabom jukut. Ka jing em bat ka jing bamput ka sedang da ka jing mihpat jong da ka jing mihpat na ki bayap. Klem jing mihpat na ki bayap. Ubri un let ka jing jot bom jukut. Ngisi kendok ke part video.